Ka shnong Mawpud, West Jaintia Hills District, kaba dei kawei na ki shnong ba la ju ïoh um bam um dih na ka tnat PHE. Mynta ka sngi ka 7 tarik Nohprah, ka la dap da ka jingkmen naba la lah ban plie paidbah ïa ka skim sam um bam um dih kaba kham heh ha kane ka shnong, kaba lah ban ai jingmyntoi haduh kumba 417 tylli ki longïing. Namar ba ka skim um bam barim ka long kaba rit bad kabym lah ban pyndap ïa ki paidbah wat la dei da ka gravity scheme ruh. Ïa kane ka skim sam um bam um dih kaba la lah ban pyntrei pyndep lyngba ka skim JJM ha ka jinglut ba la mang 7 klur 46 lak 19 hajar 600, la tip kum ka Mawpud Water Supply Scheme. Bad la wan ban plie ïa kane da u Lahkmen Rymbui, MLA ka thaiñ, uba long ruh u Myntri ka tnat pule puthi, ka tnat kam poh ïing ka sorkar jylla, ha ka jingdon lang ka Kong R Kynjing, Executive Engineer PHE, u Lamdiwok Sumer, MDC barim ka War East, bad kiwei ki rangbah ha ka jingïalang ba la pynïaid da u Waheh Shnong Mawpud. Ka Kong R Kynjing haba kren sha ka jingïalang ka ong ka jingshisha ka Mawpud kam dei shuh ban ïoh skim thymmai namar ba la don lypa kaba rim. U Blai kyrkhu lang ïa u em kti waroh ha u shna, ha u pynbiang ïa kane ka um hangne hapoh ka shnong Mawpud Shihajarnguh. Hadien wa mynshuwa ka skim da man ka kawkhian, han man ka gravity scheme le ka skim yong ka toh kawkhian, kum ïew pyndap tang ïa kite ki um kor lane ki um sorkar ki platform. Hynrei katte wan da sngew sarong ïa ong wan ne wa wat lem pu em dep ka skim baroh 100% le, tang wa ka um da poi ka shnong. Ki shnong Mawpud da man ka shnong kawa em, kawa kawi na ki shnong kawa ong i kawa sngew sarong i wa ong wa toh ka shnong kawa da u ïoh ki um 417 tylli ki ïung, waroh ki ïung yong phi. Wei wa katkam ka kyndon yong ka JJM, ka Mawpud da jingskhiat, em toh u ïoh ka skim kawa heh kat kane. Hynrei ka shnong Mawpud da man ka kawa em bha tam, kawa dei kit khia, dei jingïoh phi yong nongmihkhmat, u kit khia, u dei ni ka skim. Dei ïoh ïa kane ka skim kawa heh. Ka skim yong ka Mawpud dei jingskhiat man ka augmentation eh, neibhah wa da ju em ka water supply scheme mynshuwa. Hynrei dei jingïarap, dei jingbud dien, dei jingkit khia, dei jingshim khia yong nongmihkhmat yong i, da bud dien u ïa ka skim ha wa u ïoh ïa ka skim kawa thymme. U ïoh ïa ka skim kawa thymme ymtoh kawa suk, neibhah i leh wa ka kyndon shah ka kyndon kawa ka da ka augmentation ani. Hynrei da ka augmentation, ko le ïoh ïa ka poisa ïa ka augmentation, ka skim dap wa. U Bah Lahkmen Rymbui haba kren la pynpaw ïa ka jingsngewkmen ba ki mawnongrim ba u la buh mynshem snem ha kane ka shnong naduh ka um bam, ka jingshna ïa ka LP school kaba 37 lak la lah ban pyntrei pyndep bad bynrap ruh ba u angnud ban kyntiew ïa ka shnong Mawpud kaba mad ïa ka jingeh hadien ba khang dewïong. U ong ba ha khmat duh u kwah ban pynkiew ïa ka jingnang jingstad na kata ka daw ïa ka UP school ha Skhem Pyrsit kaba don marjan la pynlong ïa ka kum ka secondary. Kine toh ki jinglai luti yong i kam ki nongmihkhmat. Kamon ïa u ïa u kyntu ïa ka ïoh ka kot. Ka shnong Mawpud, ka area Mawpud toh ka shnong wa man ka focus bha ha kamon u kyntu ïa ki imlang ka sahlang. Da ïoh ka shnong, kine ki thaw naduh khang mooyong man ki ki shnong kiwa chem jingeh ha baroh ki liang. Ïa te bha thuh ïa ka lad kamon. Nongkong kamon ïa u ïoh ka jingstad. I da ïoh ïa ka upper primary school hapoh Skhem Pyrsit da pynman ïa ka kam ka secondary school. Wa ka ïung kaba buh nongrim i la ïoh phi katto sawdong. Hapoh chwa ka por buh nongrim i ba dang tyrpait katto la da dep ka LP school. Ta kane ka jinglai luti ka yong i man ka kawa myntoi ha kine ki saw tylli san tylli ki snem. Ta nga na ka liang yong nga kam u nongmihkhmat yong nga ong ka ktien dei ban ïa burom mal ka liang. Phi ki nong Mawpud da i phi ka jingkyrchan ka pura ha kane ka election kawa da dep. Ka ïa ka u suk ka liang ïa phi toh ki kam pynroi. I ïa ba kular ha por election ong ïa phi ka um bam um dih u ïoh da ïoh. Ong ïa phi ki skur u pynbiang da pynbiang. Ong ïa phi ka surok poh shnong u ïoh phi 1 klur 33 lak. So ka tendar ha ka 8 tarik u kut ka, ha 9 tarik u kut ka wa ïoh siang rong ïa kane ka surok ka yong phi. Kine toh kiwa i kam ki nongmihkhmat i da lai sha u paidbah. Tang nga kane toh ka burom mar ka liang. Phi burom phi nga dei ba ïoh luti phi jied phi man nongmihkhmat, nga burom ïa phi da ki kam. Da ki kam ne mynta ka jingmyntoi yong ka shnong.